Kublai pi baro syakatup kubor jongi ke Don Bosco Media Network. Tingini paish kimat ki bakongsan. Endang beteng ya ke jingkang dam ha East Coast Hills District haduk ke nyau tarik ujilio arajar apoi. Ke State Bank jong ke India Main Branch, Secretariat Branch kin play ringkat kendon. Baro ki bank ha East Coast Hills District la syaban play ha kalai poi tarik ujemang bat shi tarik jilio na kamitaki kam padon kam. But not senyang ke KSU ya ke Nazareth Hospital. Tentang ini paish ki kubor ki bakampanya. Halor ke jingkran ha ke review meeting mentakasmi. Nakaliang usembut menteri rang bak ke jela ula pentip benakaliang ke sorkar kelarai ban penjelan ke jingkang dam hadu ke nyau tarik jelio arajar arpawai. Bakal lockdown hapo East Coast Hills kadang trekam. Bat kadeban kut hakalai pui trik jong uniu benai mi porsan beji. Te hakane ka review meeting mentaka janmit nglasim ya karai ba ka lockdown hapo East Coast Hills kan yai beteng hadu ka nyau terik porsan beji menstep jong ubenai Jun arpaway. Shu la ongru bai ke containment measure ke jela berok kawai la penjelan biang nadu ka lai pawai tarik ujemang arajar arpaway bat kene kan yan hadu da pentip da kumwai pat. Kumba pilatip ba ka containment measures ha borok ka jela jom ka mekhala ka trekam. Bat ka order ka beladep ngiong ba hadu ka lai pawai tarik jong uniu penai mi. Menta ke janmit ngilarai ba ka containment measures ngindang beteng nadu ka lai pui terik hadu banginda pentip da kumwai pat. Halor ke jing penjelan biang ya ke containment measure ha ke jela usembut menteri ula ong ba enam pat syai ki jing elum pat ba ke jing rung jong kindong jongok kaish ke jela bat ke jing la kai sport. Ki public social religious gatherings. Kabamut ya kini nginem sya kentup ru ya ki kenja meetings, ki kenja training, ki babun jaj, ki babun rukom, ba kin play. Kabaar ka jingrung jong ki tourist, siapo ka jela megala, nginem pat sya, bat kumju ru ki jaka jengok kai keleng saudong jong jela jongi ya kata ru ngindang beteng ban khang yaki kabalai ki jingila kai sports borok ki jai jingila kai sports ya kaniru nginem patsya ban play kabasau ka inter district movement nginle kumbajule ke restriction kan don, ke jing perking kan don, like no ia kitu ki kali, ki bangi ong ki transit vehicles, ki bahabi aj lengba jong ke jela jongi, ya kata ngin sya, tangba, kin hap ya aj lengba ki entry point, ki ba nakaliang ke sorkar kala bu kerpang, bakin cek nadong syadong. Wala ke sorkar kala penjelan biang ya ke jingkang dam ha ke jela henry kala penjensur ya kat tu kat ni ki kam ki jam ki be idon kam bat ki bam la ban kiar sho. Habakran skila patai kubor usumbut menteri ulaong baka sorkar kala rai ban sya ban play ke State Bank Main Branch, Halaim Kra Branch bat ke Secretariat Branch ringkat bat ke jing perking bat tang kendian ngut kinong trei la sya ban wan trei bat kala rai ru babaro ki bank ha East Coast Hills ban play nadu kalai pawai tarik jembang bat shi tarik jelio arhajar pawai bala sya tang kendian ngut kinong trei. Ka State Bank jong ke India ka Main Branch, ka Lai Kra Branch, bat ka Secretariat Branch, kan trekam, kan play, tangba, tang kendiat ki staff ki deban wan, hapo ka office, na ka benta, ban pendep, ya ki business kamtam kwiadei, bat ki government transaction. Kawai pat kabang ako aban pentip ba barok ki banks
hapo East Khasi Hills lasha bakin play hakalai puetrik ubnai me bat kasitrik jomujun arpo way with limited staff nakabentaki urgent transaction but kidai bankam hapo saubaji janmit. Hadin kendiat sengi bakaseng kalayo benok senyang syaka Dr. H. Gordon Robert Hospital yaki oxygen cylinders ki PPE bat kasong pisa. Mentaka kentipan haka arpo pratarik ujemang hajar arpaway ke Khasi Students Union balalam kemat hida unang yalam badang ba jongka usam lalam box star marngar layo benok jingerap yang sa santili ki tendong le air oxygen ki PPE bat kasong pisa syaka Nazareth Hospital Shillong. Kani ka jing peteng ka KSU ban senyang jingirap syaki hospital kalong kum shi benta ban yarap da ka bor mensim bat ban yarap ten rong lem yaki jingkit jongki hospital namar ka jing syak ta jur ha ka klam COVID-19 bat ka Khasi Students Union ka kitbok yaki parari bakin yok loye ka met ka bakot ka bakya bat ling bak doctor ki nurse bat ki nong te jongki hospital ki bala ai met bat mensim ban pinbit pinbyang bat yarap ki nong pang kan long ka jingkit cooling bak ka mensim rio shlo jongki wat ha ka ni ka jing e bat jing shem shitom bakia kendo. Kasur upat ba akal akarpa di kasorkar jela ban IA ya kajing sumari ki bapang COVID-19 hadin kajing ut jing nam jong ki babun ki pat ba khamtam ki badok ki bakerdo ya kajing ram jong ki bai sumar COVID haki hospital. Kasur upat ba akal amish khmat bandawa na kasorkar jela ban IA no iki jing sumar na kabenta ki tu ki brio ki ba yo jing pang COVID-19 namar bon ki long yeng ki badok bakerdo kim don ya ka BPL card bat kala akarpa di kasorkar ban ya tray bat ki dor bashnong khnang ban itu ki long yeng ki badon kam ya jing yarap hakum kane ka por hakini ki khendet sini na kaliang jongka kon hon jongka suro pat ba ngila pelong ya meeting online ka jongi ha ka bang ila ban tai thir ya ki babon ki banta la si be dei bat ka bha ka me jong pat ba ha ka bi khon ba ni khlam COVID-19 ha ka ban kong ge ni sobon pen pau kum bang ila pha ya ka city saka sarkar ba kadai ban aino ati sumar free yakini ki bayo yakini system COVID-19 but nilai ini kalian jong department jong health kala penpau ba kinu ba yo yakini pang COVID-19 ka hapo ka subsidies ke bala aida ka MHIS Henry kajing temu ka jong hi na kalian jong surupat ba kalong ba ngin penyo ba ya ka free treatment membenta kini ki bayo ya ka COVID-19 but lada don kam ngin penun kamru man sting ya ka government da ka subsidies ka mi na to ka MHIS dang bon ki bru ha ka jella ki ba im tang da ka babelas ni ki ba im ka mai mens ni thiet khaw da miet kajing khangdam jong ka sarkar jela banyada na kajing sapreng uknyang jing pang COVID-19 ka kta shi ka de ya ka ban pendap ba mi ki khon ki khti hala yeng sem jong ki haka apra tarik mentau bana jimang hajar apwe layo ban kren ba katu ka ni ki nong nya kali ka mai ha shalong bat ki la pan paw ka jing e ban yo pisa ban thiet wat tang u khaw hakum ka ni ka por ba ka sarkar jela ka la pinjari da ka jing khangdam bat kim yo ashu ban let ka mai kila kerpa di ka sarkar bakan thau kilat kilenti khnang bakin light na ka jingyap thangan habe kran u chairman jo ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle uba wandon bok jerwa ulapan pau ya ka jing sosi babun kinong nya kali ki jaw umat bakim la shuban ai ba mi ki kun kikti badia ka yeng ka sem jongki bat ka juk ka por ulakan tu ya ka sarkar baka dei ban ai car pass no ki commercial vehicle bakin yo lat ban kamai ha ka por baka sarkar ka ai lat ki dukan ban play bakin nong rep ban le de ya ki mar rep jongki Lagi ke sarkar long kadiban perkat kan mar ni kalau ni ti ni kamai ni kamai mesti bam demi lada sarkar kam perkat kum yang ni kasim jing kan yang ni ngkong mar macam senam tuang irang yo kajing yarap ni saj mah tahu senam ni dan jing yarap iru nak yang junu dan jing yarap nak yang sarkar nak yang beli nak yang junu dan nak beri shmet kata kan ke bosu yang ni kan mar ni kamai ka bahe ti dia kamai ka barit dia kata kan kami ti nakaliang jungi tingi lenti ba long
kat bakalak kan bukan yarap dak ai kalak ban ai nak siang dak kau ne dak kat bakal snubit nomor teng ni mak si ban ang angi ong mangi ma ai dak ta kesokar kat ke ibit ban ai dak ke gejing ai ti kasian tu yang ngiro lang ka berpat ngi ti lang ta kan kesokar ka di ban piklam kan yang ikut ciliang isam ciliang basi bala mensi bam damit kejenjar ki mi saya rumja le nom noro ndon lat ndon limpi da kamrai kejenjar ni Badaki tiki kubor ni lapo shibakut, hadu begini syambiang kubri shibun.